Kahinyo Trap Youth Council HYC West Khasi Hills District hakajiyalam usamla lumlang khars imli President barusamla Wante Bok Lingdo General Secretary haringkat kiwe pat ki para dekhot ki noilam nalor ki samla watkam ki padang West Khasi Hills District hakakat kendai tarik unai wing araja arpusan kila lek banyak kenduk biang yo Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District uba Garrett LSN Dykes kum kejingbot dien halor kejingpen slam ban penmi yaki result DSC. Uba lumlang khars imli ule thu bahdien ke jingatai ke balan ne slambha nakaliang u Deputy Commissioner ulaong bayamenta patla ban penmi iki result namar ke jing thot ha ka technical team ke bapet iki examen DSC bat ban pen pau ba kwa ban pendap no shwa ka Christmas. Nolor kata ulaong ru banaka liang ka seng kile kut bat shim ya karai ban ap khaddu ya kani ka kam haswa ka Christmas kumbal kular dau Deputy Commissioner balada kam seiso kin lumi ki samlawat kam ban pen kre no shisendan da ki jing ya khi tangila yo banyak kenduk yo Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District namar hak ni kisngi di balada pejing kenduk jungi afnyo turik Oktober jong senam arjasan nagle jungi ngilaya arja khatsa arja afsan ngilaya kenduk yo DC Bang nagle jungi hak tuga afnyo turik Oktober arja afsan nagle jungi laong lokular ni ba un pendep swa ya barok jing kam tam ban penmi swa ya risol hak ni ke exam ke balada haswa ban top yang ya kini ki exam hakani ka si sejan ka banwan ka hakani si sejan puan aku ar bar aku kendai te jom nika jom ni benai November andre hadin pat mangile ya kendu nak liang jongi bangi kani ka si sejan kala hadjan hangni andre hadu menta ka audisi uncum bapat penmi ya ka risol ka bari ka DSC di nak liang jongi lawan ya kendu menta ka janmit bar nak liang jong DC ulayat tu yang ni ba kajing selam ban penmi ya ka risol DSC ka dei how di kajing katu kan ni habri ka technical problem nak liang jong ka office how de company ki baki ai nak liang jong ki habri ka ban conduct ya gini ki exam ki fair de nak liang jong ngi la ya kren berdisi ula ya kren sai khmat jong wong ban nak liang jong uru ukwa lah ka jong nu jong kwa kan tup yang ni ki exam ka ban sa le ha gini ka si sejan ju ban wan gini ka ar ban ga ar pendai trip jong November afsan di nak liang jong long ba ukwa ini lang nun ban pendep no shwa ka Christmas di nak liang jong ngi ap khmi lenti saya kata ka de jing ap khmi lenti jong ngi ka bakadu nak liang jong ngi ka seng badlada kata ka long shwa ka Christmas nak liang jong ngi kum ka seng ngin salum ya borok ki samlawat kam bangin ni keren kum nu ngin le halor kani ke DSC lada kabur long kata jing keren haswa ka absan trik rani haswa ka Christmas jong tasnam arja absan banak liang jong DC ruong ula keren sai banak liang jong uru wong ba un penkut no haka life trik Desember arja absan ya barok ki contract basis ki official hagi department ki bafer kumta nak liang jong uong ba nak liang jong uru ukwa ban pendep no shwa ka Christmas shwa kenang bahaka snem ke banwan kinwan kinong trik mai nomor lada nagliang ka office kam thungshu ya kini ki kam thungkut no ya ki contract basis kum di office di nagliang jongi ngi di le kendu berdisi halo ki kam ki babun nagliang jongi loong ba ya kini ki exam undai ban pelaj season pelaj undai pelaj so kini baladap bat hadin kata an so pelaj se kini bamenta ban le ikiwe pat ki benta habde katkum ka OM habde jengka DSC di nagliang jongi kum ka sengin afmi lenti kata baladak kata kam ulang ngin salum ya bro sama wat kam hadin ka Christmas lar kam ulong kene jing ya kendu ujung yu berdisi kita ke jing kendu nak liangi apa dei ka DSC sama wat kam ngir paru ki sama wat kam kim dei bantang ya ban suya tu ingi tangi jing joki rai how December la da kani kam ulong ngir pat bangin ya kendu lang nang ban nak liang jong kiru ngin ya kendu umar pat ngi kini ya ban ya tai ya ke kenang bangin le ini ya trei lang namta kalau bahatam update DSC kumbang ngiju keren hin liang ke HYC West Khasi Hills District ngi kwa hi baga DSC kan long ka khuj basuba ngi kwa baga DSC kan long ka ba mno siliang ngi samlawat kam tinges kam kata ngin yai budin nang ba ilong ki eke barok kin long ka khuj basuba ban ai musim ngi samlawat kam ya West Khasi Hills District ke jemi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya